meghalayapost.news. Ki nongïalam ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Women's Wing, mynta ka sngi Saitjaiñ ki la leit ban ai sngewbha da ka blanket sha ki 55 tylli ki longïing baduk kiba don ha ki shnong bapher bapher kiba don ha ka thaiñ Pynthor, Sohma, Shnat Raid Tynring ha Ri Bhoi. Ïa kata ka kam ban sam jaiñ kup syaid sha ki longïing baduk la pynlong ha ka shnong Pynthor Sohma, ha kaba la sakhi da ka jingdon lang ka Kong Orianda Kharkongor, President ka HNYF Women's Wing, seng kmie ka Kong Princibon Kharmuti, General Secretary, lem bad kiwei kiwei. Haba kren ha kata ka sngi, kitei ki nongïalam ka HNYF Women's Wing ki la ong ba katei ka jingsam jaiñ kup syaid sha kitei ki longïing baduk ka long kum shi bynta ban ïadon bynta lang bad ki longïing baduk bad khamtam shuwa ban rakhe ïa ka Christmas, kumjuh ruh ban pdiang ïa u snem ba thymmai. Ki la kyntu ïa kitei ba la ïoh pdiang ïa kitei blanket ba kin pdiang da kaba hun mynsiem, namar kum ka seng kam lah ban ai ïa kata kaba pynhun mynsiem. Hynrei ki ai katkum ka bor ba ki lah, kaba long ruh kum shi bynta ban ïadon bynta lang bad ki longïing baduk. Lyngba jong kata ka sngi ba kitei ki HNYF Women's Wing ki la ai sngewbha da ki jaiñ kup syaid, ki la pynlong ruh ïa ka jingïabam khana hapdeng ki nongïalam ka seng lem bad kiwei kiwei ki nongïoh pdiang ïa kitei ki jaiñ kup syaid. Ïa ka jingsam ngi dei bynta mynta sngi. Namar mynshem snem ngi la ïa kular ban ïa ai, ngim poi ïa kata ka jingkular jong ngi. Mynta sngi te ngi la, ngin ai tang katkum ba kaba rit, ym dei kaba heh. Kum ka dak ka jingïeit jingïatylli lang. Te nga ai khublei ïa kine paidbah ruh ba la wan lang. Ngeit da ka jingmynsiem. Da lade hi ba la rai ban wan lang ne ban ïadon bynta lang mynta sngi. Bad ha kajuh ka por ba nga ai khublei advance Christmas bad New Year, ba phin ïa ïoh ka met ba shai khlaiñ ha kine ki por ba mynta. Katno ngi dap ka jingsngewkmen haba ngi ïoh kum kane ka lad ba ngin ïa shem lang, ba ngin ïa kynduh lang. Bad ngi dap hi ruh da ka jingsngewnguh ba na bynta ki dkhot ki member jong kane ka seng hi baroh kawei, nga ai khublei lang ïa i ha kane ka sngi. Ngi ïoh ban ïa shem ïa kynduh kumne ban ïa ai khublei lang. Katno ngi dap ka jingsngewkmen kaba khraw ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa kane ka seng ba kan nang roi nang ïar, kan nang kiew shakhmat shaphrang. Nga ai khublei lang ïa ka seng hi baroh kawei, kumjuh ïa ki dkhot member kiba na ka ring kiba don lang hangne, bad ïa ngi lang hi ki paidbah kiba ïa don lang sha kane ka thaiñ baroh. Kumba ngi la ai jingtip ba 60 tylli ki longïing kiba jong ka Shnat Raid Tynring, kynthup naduh ka shnong Tynring, ka Lumrit, ka Lumdingan bad kane ka Pynthor Sohma kaba hap ha ka Shnat Raid Tynring. Bad kumjuh ruh ïa ka shnong Khyndaisur kaba ngi la pynbeit ban ïakynduh lang ha kane ka sngi. Namar ba ka la long kaba kham jngai bad ngi shim ïa kane ka sngi ba kan long ka jingïakynduh lang, khnang ba kiei kiei baroh kin long kiba biang kiba bit lang na ka bynta jong baroh lang. Te ka jingjied ka jong ngi ïa kine ki longïing ban ai kane ka blanket, ngi shim tang ïa kito kiba i donkam, ym ïa kiba don ba em, kiba bit kiba biang, hynrei ngi kynmaw kyrpang na ka bynta jong kito ki longïing kiba duk, namar ka jingthmu kaba kyrpang ka jong ngi ka HNYF Women's Wing ka long ban khmih ïa kito kiba shem lanot, kiba shem shipa, kiba duk, kiba kyrduh, kiba ïakynduh ka khep kaba ki shem jynjar ha ka ïing ka sem ka jong ki. Te kane ka sngi ka long ka sngi kaba phi la ïohi. Ngi don kine ki blanket kiba ngi la sei ban ai sha phi, ka long ka jingai kaba rit, kaba khyndiat eh, hynrei kumba la ong i president, tang ban pynpaw ïa kata ka jingïaieit, ka jingïalong shitylli, para lok, para nongshong shnong, para thaiñ kiba don shane, te ngi ïoh ïa kaban ïakynduh lang kumne, khnang ba kan long ka jingkmen bad ka jingsngewtynnat ban ïakynduh, ban ïashem lang kumne. La ngi long tang ki briew kiba rit, kiba duna, kiba don hapdeng ki jingtlot bor, hynrei ngi ngeit skhem ba da ka jingpynleh lad ka jong U Blei ïa ngi ki longkmie jong ka HNYF, kaba ngi ju kynmaw man ka por, na ka por sha ka por, ban kynmaw ïa ki longïing kiba duk, kiba kyrduh, kiba shem lanot shem shipa ha kano kano ka khep jong ka jingïakynduh ka jong ki. Kum ban shu pynkynmaw khyndiat, ha kine ki snem 2020, 21, kaba dei ka snem lockdown, kato ka Covid-19 ba ong, ka jingeh kaba khraw, hynrei ngi ainguh ïa U Blei uba la plie ïa ngi ka lad ba 300 tylli ki longïing kiba ngi la ïoh ïa ka ban leit sam ïa ki jingbam, ki jingdonkam. Ha kawei, ha kiba bun tylli ki shnong, kynthup naduh nangtei na sor Shillong bad shaduh sha nongkyndong, sha ki jaka kiba la ka long shane sha Bhoi, la ka long shatei sha sor ruh, hynrei ngi la ïoh ïa ka ban sam, ban ai lem ka kti jingsngewlem na ka bynta jong ki ïa ki jingdonkam ki jong ki ha ka por kaba donkam. MeghalayaPost.news.